Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka United Democratic Party Shillong City Youth Wing kalapun kutno eka first knockout football tournament arajar arpulai haka khandri tari unok pra arajar arpulai haka ba ka Maduh FC kala khori ka nam lado kani ka nam job kala wan hadin bakala la pan pendiam no eka Thrive FC da lai la shigol haka jingi kun final ka bala long hamadan third round polo haka ni kalampung yele kai ka bala wan yeshe menta da khandri tari ki kun hon yele kai jo kani ka nong ba lai don lang president ka sang UDP State Youth Wing wa kermen shala ku mukong san Harikar chairman ke MCCL ba Sinshar ke agling do thaba ku musembut kong san hakaba le don lang rugi MLA bad MDC ki ba kenthop yo ba Pius Marweng ba Ulan Singh Sun ba Mitchell Wankar ba ki we gid khot nongket kam jogani ka seng san perthai kajing pelong i gani ka lampung ile kai ka seng UDP ka long kom shibenta panrat ding khong ka jing di drop habdeng ki samla ba ban pen shlor pa ki bakin long basman he ki kam ile kai